Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna, ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipat, ula job ya kajing ya pat kajing Jingpule nagi kam jengki APOSTOL kalenong bapra kadekot bar pun riu hadu basau po wangel utrai la kren hau Philip topen kre yala di batolet shapang shathi shakalenti kabalet ke Jerusalem shagasa ya kanikalenti la i no ri kenja kum tau Philip la pen kre bulaleng ha ka por la don wei uyunok Ethiopia ubalik pai shari lajong uneu briu ulalong orang ba bakrau ubadai pet ya kaspa hima jongka kandasi kasim Ethiopia ulalet sha Jerusalem ban mane yau blai bat ulalet pai ha ka kali lajong kat bau dang let da ka basyong kali ula puli na kitab jongno itu lupa Isaya men siem bakho ulaong hau Philip kilet chatai bat ya na senda katai ka kali Philip lamare bak balay sngiu bauta upule na kitab unong itu lupa Isaya kum tau la kali u hato pisau tho ya kababi pule kumno ngala bansu tho utau rang ba ula jubam lada omdon ba pensyayanga bat ula khot yo Philip ban kiu bat ban syong bat u ha ka kali kad khot jing tho ka ba ula pule kalalong kani ulalong kum kalang brod balayalam syaka jing penyam ulalong kum ukun lang brod baklempa haba ot snyu eu shem ang yala ka shintur lapan po eu bat lale bomhok eu don bala banyathu shapang gi khon gi ksiu jung u namar lakut ka jing em jung u ha ka perthei utau rang ba ulong ha Philip hayathu yanga yano nong ithu lupa ukren kumni dei yala de ni yawai pan Philip las dang man kren dak bas dang na kanehi ka khot jong ka jing tho le thu ha u ya ka khubor ba shapang u jisu te gum ta kinang lej ha ka ta kalenti kila poi ha ka wei ka jaka ka badan khandian bat utau rang ba ulong kani ka hang ni ka e ka badang wet bangan yo baptisma Philip laong ha u phila ban yo baptisma la da pingej da ka do no jong phi baro nganget ula jubam nganget bau Jesu Christ ulong ukhon ublei utau rang ba ula pha sange ya ka kali maki baro arngut u Philip madu tau rang ba kilahiar ha kata ka madu Philip ula pen baptis yu andai kilami no na ka umen sim jong utrai ula sim no yu Philip utau rang ba shem yo isu yu henry ula lej la kalenti da ka jingkemen u Philip ula poi ha asatus ula lej keleng gisnong baro bat ula yalap ya ka khubor babaha hadu unda poi ha Kaisaria kaktien jong utrai ka Jingpule ka naga gospel kat kum IOANNIS kalenong ga bahenriu ka dekhot sau phusau hadu san phuwei don ubala banwan shanga lemdau kpa ubala pha enga ukring ye u ban ngan sapin mi pat ye u ha ka sngi khadu kinong itu lupa kila tho ya ki bri boro eni kai do blai
man lau briu bayo sngi kupa unyo jingkai na unwan shanga kanik kamut bau no briu ubalayo iyo kupa tang utaw balong nau belai ulai iyo kupa ngada kren shisha hapi utaw banget udon ya ka jingim bom jikut ngalong ukpu ka jingim ikpa temen jengpi kila bam ya umana hari kenja bat kilayam henrei uneu long kupu bahyar na beneng bajar babam unom yam ngalong ukpu baim ubalawan hiar na beneng lada no bam ya uneu kupu uim junom badukpu bangan ai ulong kado jonga ya ka bangan ai knang baka perthei kan dub im ka gospel jong utrai